Nagabenta ke khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bam takasni. Haba phasha kasan hima sima hai ka jilla kila don bun ki jingkala kham tam na do ba ka seng san perthai ka ba thammai ka VPP kala la banyo e ka jingkrshan gi pat ba la ka long ha ka election MP but kumjuru ha ka gi election MDC. Ka barang shudam shen ha ka ba kala yo sundon banyalam ya ka AC ha ka HADC. Habagran na ginong to khubor man takasni u Dr. Mukul sangma ulaong ki pat ba kila ailat yo ban yo long MLA na du usnem shia jar khandai spa khandai phulai but ula janru ha ka sarkar but kane kade ka jing ai sngom ha jom ki pat ba ula benram haba kli halor ki jing thmu jong unang ni shakmat la undang ne ha ka TMC ne pyniasoh no bar ki wei pat ki party ula ong na ka benta ki politician kalong ka ba kongsan ban snothu janai kumno banya shakman ha kaleng ka san hima sima kum ginong mi khman ngi de ban let biang shakipat ba Meghalaya teng teng don kamban perkhat janai namar kamdei teng ka parti Henry ka deiru ha ubriu berkat kum ka jinglap jonga ha ka jingya dei ka jingdon bat ka parti teng teng kalong ka ba e ban pen sotho ya ki parti he na Delhi bakin sotho ya ki mat ki jura jong ka jala ka baren kum ka Meghalaya ulaong u Dr. Mukul ulaong na kabenta ka Meghalaya de ban sotho kumno banyada karpangi ki try mulung kumta na gani ka jingpran jong u Dr. Mukul sangma ompat la ban shai ke e ka jingtmu ko ba udan nang ni shakmat Hendraina ka rukom kren jong u la ban ong ba u Dr. Mukul sangma u la ban pyniasoh shu bat ka National Party bat le si un la ban pyniasoh bat ki party try la ni u la ru ban thaw da ka wei pat ka party thammai Hendrai halor ka ni ngin sadang but din halor ki sinjam ki ba u ni politician u bala I bha ha ka san perthei unshim